To ngin ngeit, to ngin ïatylli, bad to ngin ïakhun haduh kaba kut. Kine ki dei ki kyntien kiba khatduh kiba u Messi u la kren sha ki fans jong u shuwa ka World Cup mynta u snem 2026. Ka pyrthei football mynta ka dang peit tang sha kawei ka kyrteng, kata sha u Lionel Messi. Katba ka World Cup 2026 ka la jan sdang, ki million ngut ki fans kiba dei ki nongkyrshan jong ka Argentina bad ki nongïeit football ha kylleng ka pyrthei ki dang ap khmih lynti ïa ka jingmih madan jong une u khlur bakhraw tam. Ha ki taïew kiba dang shu dep, u Messi u la pynpaw ïa ka jingsngew jong u halor ka jingkhmih lynti jong ki nongkyrshan ka Argentina. U la ong ba ki fans ki don hok ban ong, hynrei ki dei ban tip ruh ba bun ki ri kiba khlaiñ kum ka France, ka Spain, ka Brazil bad ka Portugal ki dang don ha ka jingïakhun. Hynrei u la ban jur ba haba ka kynhun Argentina ka ïatylli, ka ju ïakhun da ka mynsiem jong ka jingïaleh bad ka jingkwah ban jop. Ka khubor kaba la ktah ïa ka dohnud jong ki fans ka long ka jingkyrpad jong u Messi ba kin nang ïaingeit ha ka kynhun kum u nongïalam uba la rah ïa ka Argentina sha ka nam jop World Cup ha u snem 2022. U tip bha ba ka jingïalehkai football kam dei tang ka sap, hynrei ka dei ruh ka jingïatylli bad ka jingngeit. To ngin ngeit, to ngin ïatylli, bad to ngin ïakhun haduh kaba kut. Wat la kine ki kyntien kim dei ka jingkren kaba la thoh da ka FIFA, hynrei ki pynpaw ïa ka mynsiem jong ka khubor ba u Messi u la ai sha ki nongkyrshan jong u ba ym dei ban pyndem, hynrei dei ban ïakhun haduh kaba kut. Ha ka por ba bun ki briew ki la sdang ban kylli la kane kan long ne em ka World Cup kaba khatduh jong u Messi, ka jingkmen bad ka jingsngewkhia ki ïaid lang. U Messi u la poi sha ka rta kaba 39 snem, mynta u dang long ne em u dohnud jong ka Argentina. Kane kan long ka sien kaba hynriew ba un mihkhmat ha ka World Cup, ka record kaba khraw tam ha ka history jong ka Argentina. Ki sngi kiba la dep kim shym la long kiba suk, u la mad ka jingmynsaw ha ka bynta jong ka doh ksah. Hynrei u coach u Lionel Scaloni u la pynthikna ba u Messi u dang don ha ka met kaba koit ba khiah bha, bad u la wan phai biang sha ka jinglehkai jong ka kynhun. Ka jingwan phai jong u ha ka kynhun ka la pynkmen ïa ki nongkyrshan. Ha ka jinglehkai pynkhreh kaba khatduh shuwa ka World Cup, u Messi u la lah ban pyni biang ïa ka jingtbit jong u bad pynshisha ba u dang long u khlur uba lah ban pynkylla ïa kano kano ka jinglehkai ha kano kano ka por. Ki paidbah ka Argentina mynta ki ngeit ba wat la bun ki ri ki long ki nongïakhun kiba khlaiñ, hynrei lada don u Messi ka jingkyrmen ka dang im, ka jingjop ha ka World Cup jong u snem 2022 ka dang sah ha ka jingkynmaw jong ki paidbah. Bad mynta ki kwah ban sakhi sa kawei pat ka jingïathuhkhana kaba khraw. Ka jingïaid lynti jong u Messi kam dei tang ka jingïaid lynti jong uwei u player, ka dei ka jingïathuhkhana jong u briew uba la ïaleh pyrshah ïa ka jingeh, uba la pynlong ïa ki million ngut ban ngeit kum ki nongkyrshan, bad uba la ai ka jingkmen kaba khraw tam sha ka ri Argentina. Katba ka jingplie jong ka World Cup mynta u snem 2026 ka dang jan, ka pyrthei football ka dang ap. Ki stadium ki dang dap da ki nongkyrshan, ki nongpeit TV kin kot sha ki billion ngut, hynrei kawei ka jingkylli ka dang sah. Hato u Lionel Messi un lah ban thaw sa kawei pat ka jingïathuhkhana kaba khraw tam ha ka World Cup? Ka jubab kan sah ha madan, hynrei shuwa ba ka jingïakhun kan sdang, ka khubor jong u sha ki fans ka long kaba shai. To ngin ngeit, to ngin ïatylli, bad to ngin ïakhun haduh kaba kut.